Baroh ïa U Trai, ai nguh ïa U Blei ha kane ka por ngi don ha kane ka jaka sa shisien ban pynsngew ïa phi ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi ha kane ka por. Shah shkor bad pyllait por ban sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Blei u ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Nga kwah ban kren ïa phi ha kane ka por ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka topic lane ka kyrteng jong ka khubor kaba nga kwah ban share ban ai lang ïa phi ha kane ka sngi ka long shaphang u rangbah. U rangbah uba stad lane uba shisha. Ngi dang dep ban ïakren ha katai ka taïew kaba mynshuwa shaphang ka kynthei kaba stad, ka tei ïa ka ïing. Bad ha kane ka por nga kwah ban kren ïa u rangbah uba stad bad uba shisha. Ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban kren ïa phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga don tang san tylli ki points kaba nga kwah ban ïa share bad phi ha kane ka por. Bad nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Pyllait por bad shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka por. U rangbah uba stad bad uba shisha. Ha kaba ngi ong ka kynthei kaba stad ka tei ïa ka ïing. Bad ngi dei ban tip bad ngi dei ban sngewthuh ruh ba ka don ka ktien ba u rangbah ruh u dei ban tei ïa ka ïing. U rangbah uba stad bad uba shisha u tei ïa ka ïing. Ka ktien jong U Trai ka pynkynmaw sawdong ïa ngi ha kaba ngi peit na ka ktien jong U Blei. Ha kaba ngi peit ban pule kane ka ktien jong U Blei, ha kane ki don lut ki bynta ïa ka jingim jong ngi kum ki khun ka jong U Blei. U Blei u phah ïa ngi sha ka khyndew bad u ai ryngkat ïa kane ka ktien kaba ngin im katkum ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te nga don ha kane ka jaka ban hikai ïa phi ka ktien ka jong U Blei. U rangbah uba stad bad uba shisha. Ngin ïa peit ha kano ka rukom, tang san tylli ki points kaba nga kwah ban ïakren lang ha kane ka por bad phi. Kumba nga ong ïa phi, ha kaba ngi ong ka kynthei kaba stad ka tei ïa ka ïing, kumta ruh ngi dei ban tip ba u rangbah uba stad bad uba shisha u tei ïa ka ïing. Ym dei ba ngi ong tang ka kynthei ka tei ïa ka ïing, u rangbah ruh u tei ïa ka ïing. Phi i, ha kawei ka sngi nga leit poi ha kawei ka jaka. Ynda nga poi ha kata kawei ka jaka, ka kynthei briew ka don ha tnum ïing. Ka kiew ha tnum ïing. Bad nga peit ïa ka, ka leh aïu, ka tap ïa kata ka tnum ïing. Ka pynbeit, ka tap. Bad ynda nga shong hangta shiphang, nga mut kata ka kynthei kam don tnga, kam don lok. Ynda nga shong hangta shiphang nga lap pynban u shynrang u dang thiah ha ïing, u dang thiah kai, ka kynthei ka don ha tnum ïing. Ba nga ïohi na kane ka ktien ka jong U Blei pleng, ba nga ïohi ba ka kynthei shisha ka tap ïing, hynrei u shynrang thiah kai ha ïing. Te kata nga kwah ban buh kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Ïoh lehse phi long ha kane ka rukom. Ka kynthei ka kham ïohi ban ïa phi u rangbah. Kata kam long kaba bha. Bad nga kwah kaba ngin ïaleit ban ïaphai kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Ngan sdang nangne. U rangbah u long ka jingshngaiñ ïa ka kynthei bad ïa ka ïing ka sem bad ïa ki khun ki kti. Haba kren ïa ka ïing, ïa ka family, ngi hap kren ïa ka lok bad ïa ki khun. Ha kaba ngi ong ka longïing, ka mut ngi kren ïa ka lok, ïa u kpa bad ïa ki khun ki kti. U rangbah barabor u dei ban long ka jingshngaiñ bad ka jingkyrmen ïa ka longïing, ïa ka tnga, bad ïa ka kurim ka jong phi, bad ïa ki khun ki kti ka jong phi. Bad kaba nga ju ïohi, kaba nga ju ïohsngew ba bun pynban ki rangbah kin ym long pynban, kin ym long kumta kumba ong hangne ba kin long ka jingshngaiñ ïa ki, hynrei ki long pynban ka jingwit ïa ki, ki long pynban ka jingsyier mynsiem, ka jingnoh mynsiem. Ha ka jingshisha u rangbah u dei ban long ka jingshngaiñ, u da don ha ïing ka shngaiñ ka ïing ka sem. Teng teng ngi lap ïa ki kynthei ki ong lada nga ni, lada nga don u lok ha ïing nga sngewsyier, nga sngewrit mynsiem. Ki khun ruh lada ki wan ïing ki sngewsyier, ki rit mynsiem. Namar ba u long pyrthat palat. Ki sngewsyier mynsiem. Ha ka jingshisha u lok u dei ban long, u rangbah u dei ban long uta u nongpynshngaiñ, u nongai buit, u nongai bor, uba long ka jingkyrkhu ïa ka ïing, uba don ka jingshngaiñ, uba long ka jingshngaiñ ïa ka ïing. Um dei ban pynlong pynban ka jingpynwit, ka jingpyndik ïa ka ïing ka sem. Ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban buh hangne ba ngin ïoh ban ïakren na kane ka ktien ka jong U Trai ka long ba u rangbah, kaba nyngkong kata ka long ba u rangbah u dei ban tip ba ka kynthei ka dei ka khiew kaba kham tlot, ong ka Baibl. U shynrang u dei ban sngewthuh ban pynïeng ïa ka longïing kaba skhem bad kaba jop, kaba don jingkyrmen ka ïing. U shynrang u dei ban tip bad u dei ban sngewthuh ba ka kynthei ka dei ka khiew kaba kham tlot, ong ka Baibl. Nga la kren shisien, ïoh ba ka tlot ha ka jingmut pyrkhat, Ïa ka tlot ha ka bor, ka tlot ha ka jingïohi. U shynrang u dei ban sngewthuh bad u dei ban tip ïa kata ba ka kynthei ka dei ka khiew kaba kham tlot, ong ka Baibl. Tang leit ban ïa pule kane ka por na ka shithi kaba nyngkong jong u Petros, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 7, kaba ong kumne. 3, ka dkhot kaba 7 na kane ka shithi ka jong u Petros, ka kren bad ka ong kumne. Ko phi ki shynrang kumjuh, to da shong lem bad la ki tnga katba kum ka jingtip bha, da kaba ai burom ha ka tnga kum ka khiew ba kham tlot, bad kum ha ki nongïoh bynta lem ha ka jingai ei ka jingim, khnang ïa kaban ym pynpep noh ïa ka jingduwai ka jong phi. Ka dei ka ktien ka jong U Trai, ka Baibl ka ïathuh ba phi ki shynrang, ko phi ki shynrang, to da ïa shong lem bad la ka jong ka tnga. Ka ktien ïa shong lang ne ba ïa sah, ïa trei, ïa tyllun lang. Ïa tyllun lang da kaba ai burom sha ka tnga. Namar ba ka kynthei ka long ka khiew kaba kham tlot. Dei na kane ka daw lada u rangbah um sngewthuh ïa kane, yn ym wallam ïa ka jingïeit, yn ym wallam ïa ka jinglong kawei. Lada phim sngewthuh ba ka kynthei ka kham duna, ka kham don kata ka jingtlot ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Lada phim sngewthuh ïa kane, lada u rangbah u shu leh rangbah beit, u shu leh khlieh beit, u shu leh trai beit, u shu command beit, u shu hukum beit, ba dei ban leh kane, ba dei ban leh katai, ba dei ban leh kane, kumta ter ter. Lada phi shu don beit ïa kane ka authority kaba man ka por, lada phim sngewthuh lang ïa ka jingtlot jong ka, ka wallam ka jingblad bad ka wallam ïa ka jingdiew mynsiem jong ka lok, bad ka wallam ïa ka longïing longsem kaba shu sheptieng khla ïa phi. Hynrei lada phi ïoh bad phi sngewthuh lang ïa ka jingtlot jong ka, ka wallam ïa ka jingïeit. Phi lah ban ïatei lang, phi lah ban ïashong lang, phi lah ban ïamer jingmut lang. Kane ka dei ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Kaba nyngkong kaba ngi ïakren ka long ba u shynrang u dei ban sngewthuh ba ka kynthei ka long ka khiew kaba kham tlot. Dei na kane ka daw ym dei ban pynïaryngkat palat. Ngi donkam ban ïa adjust lang khnang ban wallam ïa ka jingïeit, ïa ka jingsuk, ka jingkmen. Phi i balei ki longïing longsem ki pait ki pra dei tang na kane ka daw ba u shynrang u la leh rangbah palat, um sngewthuh. Nga ong ïa phi, lada u shynrang u khlem tip ïa kane, lada u la leh trai khlieh palat, ka Baibl ka don sa kawei ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Lada ngin pule da ka shithi sha ki Korinth, ka shithi kaba nyngkong Korinth, lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 3, kaba ong: U khlieh jong u briew u dei U Blei, u dei U Khrist. Dei na kane ka daw kynmaw ba u khlieh jong ka kynthei dei u shynrang. Dei ta ka daw wat nym long khlieh palat, phi hap ban sngewthuh. Namar ba u don uwei u khlieh jong phi, uta u dei U Blei, uta u dei U Khrist. Dei na kane ka daw ngi dei ban sngewthuh ïa kane, lada ngi ïoh ïa kane ka wallam ïa ka jingsuk, ka wallam ka jingkmen bad ka longïing longsem kaba don, kaba syaid, kaba suk, kaba kmen. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban ïakren bad phi ha kane ka por, ka bynta kaba ar kaba ngin ïakren ha kane ka por ka long ba u rangbah um dei ban wallam ïa ka jingijli ha ïing. U rangbah uba shisha bad uba stad um dei ban wallam ïa ka jingijli ha ïing ha sem, ïa ki mar tuh, ïa ki mar ki bym dei ban wallam ha ïing ha sem. Kaei ka jingmut kaba don hangne? Ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Trai na ka kitab Deuteronomy, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba Deuteronomy ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 26, ka kren bad ka ong kumne: Lymne me wat wallam ïa kaba ijli ha la ïing, ba ïoh men long ïa uba la tim kum kata hi. Hynrei men ijli ïa ka baroh phar, bad men isih eh ïa ka baroh phar, namar ka long ïa kaba la tim keiñ. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba U Blei u kren ïa u Moses, kaba u Moses u hikai ïa ki khun Israel ha kane ka por, kaba ong ba u rangbah um dei ban wallam ïa ka jingijli ha ïing, ïoh ba ka long ka jingtim ïa ka ïing ka sem. Ka jingijli, kaei kum kata ka jingijli kaba ka Baibl ka kren hangne? Ban pynlyngkot ïa kane ka jingïathuh, ban jubab lyngkot ïa kane ka jingïathuh, ka long ha ka thok ka shukor, ha ka lorni, ha ka bishni, ha ka jingïabitar, ka jingïashun, ka jingïashrut, ha ka jingïatim, ha ka jingïamai, ha ka jingïakynad, ha ka jingïakynnoh, bad ha ka dih ka bam, ka kiad, ha kano kano ka jingdih, ka jingbam. Kum kino kino ki kam lorni, phi dam dei ban wallam ha ïing, namar ha ka ïing, nga ong ïa phi, naduh ba sdang ki don ka lok, don ki khun ki kti. Te lada u rangbah uba shisha, uba stad, u dei ban sngewthuh ïa kata. Lada u rangbah um sngewthuh ïa kane, ka mut um dei u rangbah uba stad. Lada u wallam ïa kita kiei kiei ki jingijli ha ïing, phin ong kumno lada la heh ki khun? Shu buh mynta phi dih sikret, phi dih duma ha khmat jong ki khun. Shu buh mynta phi tharai sniew, phi ïatim, phi ïatla ha khmat ki khun. Shu buh mynta phi ïadih kiad, phi dih kiad ha khmat ki khun. Ynda ki khun ki la heh, ki la san, kin bud kumjuh ïa phi, phin ong kumno ïa ki? Lada ki khun kin leh kumjuh, phin ong kumno? Shu buh mynta phi dih ka dei ka kiad, phi kjup ïa ka dei ka klad ha ka shyntur jong phi. Lada ki khun jong phi ki da la heh, ki ïohi ïa phi man ka por ïa katu kaba phi jumlin ban leh ïa katu. Lada ki khun jong phi ki kjup ïa katu kajuh ka klad, phin ym lah kren namar balei? Ba phi la leh hi, phi la wallam ïa ka jingijli ha ïing. Dei na kane ka daw U Blei u kren ha ki khun Israel ba u shynrang um dei ban wallam ïa ka jingijli ha ïing ha sem. Um dei ban wallam ïa kano kano ka kam lorni, ka kam jingmishni, ka jingmitar, ka jingtharai sniew, ka jingdih kiad, ka kano kano ka jingthaw jingkulmar, um dei ban wallam ha ïing. Namar ba ka pynsniew ka long ka jingtim. Ka long ka jingtim ïa me bad ïa ka ïing ka sem jong me. Kren ïa ki khun ki kti, kren ïa ka ïing ka sem, kren ïa ka kurim, kren ïa ki khun ki kti. Ki ïap noh ha kata ka jingtip, ha kata ka jinglong kaba bha. Dei na kane ka daw u rangbah uba stad u dei ban sngewthuh ïa kane. Um dei ban wallam ïa kata ha ka jingijli ha ïing. Nga ngeit ba phi sngewthuh kane ka ktien jong U Blei kaba ka Baibl ka hikai ïa ngi. Ka bynta kaba lai kaba nga kwah ban ïakren hangne ka long. Ka bynta kaba lai kaba nga kwah ban ïakren ban ai ïa phi ha kane ka por ka long kumne. U rangbah uba shisha um dei ban pynlong tang ka hotel lane ka dukan sha ïa ka ïing. U rangbah uba shisha um dei ban pynlong tang ka hotel lane ka dukan sha ïa ka ïing ka jong phi. Kumno phin sngewthuh ïa kane? Don bun ki rangbah ki pynlong ïa ka ïing ka sem tang kum ka dukan sha, tang kum ka hotel kaba shu leit bam leit dih kumto, ki mih noh, ki leit noh, kim shong lang kumba la kren naduh ba sdang ma u Petros ka lynnong kaba 3 kaba ong, to ko phi ki shynrang to da ïa shong lang bad la ka jong ka kurim ka tnga ha ïing ka sem. Bun ki rangbah balei ba ki khun ki kti kim ïoh jingïeit? Balei ka ïing ka sem kam ïoh jingïeit? Balei phi shah pynshoi ruh? Ka dei tang na ka daw ba phim tip. U rangbah uba la mlien ban ïaid surok, ban im surok, bad ki lok shane shatai, ban ïa enjoy, khatduh um ju shuh ban shong ha ïing. U pynlong ïa ka ïing tang kum ka dukan sha. U pynlong ïa ka ïing tang kum kaei, ka hotel ban shu leit bam ban leit dih hangto, ynda la dep thiah, la dep bam to leit noh. Ngim dei ban long kumta. Dei ban don ïa ka responsibility. Kata ka jingkitkhlieh ba ngan tei ïa ka ïing, ba ngan hikai, ba ngan peit ïa ki jingdonkam. Ai lad lang ba ki khun ki ïoh ka jingïeit. Shu buh mynsngi phi la leit trei phi leit ktah, phim ïoh ban ïakynduh bad ka lok, phim ïoh ban ïakynduh bad ki khun ban ïaleh ïeit bad ki. Phi wan da la miet, ki khun ki la thiah noh, phi shu bam ja phi thiah, ki lashai dang step phi leit noh. Phim ïakynduh khun, ong uwei uta u para u ïakynduh. U ong ba ngam ïakynduh, ngam ïohi ïa i pa shi taïew, nga khlem ïohi i pa. Ka dei ka jingshisha. Namar balei u wan katno baje? U wan 11 baje, 10:30, 11 baje dang poi ïing. U khun 9 baje 8:30 la thiah. Ta ka daw lashai dang step uto la khie. U khun pat khie, da khie u khun um ïohi i pa. Kane ka dei ka jingshisha. Ngi dei ban sngewthuh kum ki rangbah kiba shisha. Ngi dei ban ïabeh ban wan sha ïing, ban ïoh ka jingïeit, ban ïatei, ban ïasyllok, ban ïoh ban ïakren, bad ban ïoh ban ïaduwai, ban ïamane ïa U Trai. Ka ïing ka sem ka sah. U briew uba lap miet ïa ki kam kai shane shatai shane shatai, ban shu im surok, ban shu ïaid surok, ban shu ïabeh bad ki lok pyrthei. Khatduh u shah pynshoi. Ynda shah pynshoi, kynta ka spoil ka jot ka jingim. Dei na kane ka daw nga buh ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. U shynrang um dei ban pynlong tang ïa ka ïing ka sem jong phi ban pynlong tang kawei na ka dukan sha, lane ka jaka ïa shong ïakynduh paralok, lane ka jaka ban shu bam shu dih. Hynrei ban pynlong ïa ka ka ïing jong ka jingshakri, jong ka jingmane, jong ka jingïatei, jong ka jingïasyllok lang, ka jingïoh ïa jingïeit lang ha ïing ka sem. Ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Dang nga kwah ban kren ïa phi ki shynrang. Kaba khatduh, ka points kaba khatduh kaba nga kwah ban kren ïa phi hangne, ka points kaba khatduh ka long kumne. Ba u shynrang u dei ban ïeit ïa ka tnga. Ka dei ka jingshisha. Ym dei ba phi shu ïeit teng teng. Ka don ka ktien kaba ong, u briew uba ïeit teng teng ïa ka tnga um dei uba ïeit shilynter ïa ka. Ngi dei ban ïeit namar ka Baibl ka kren, phi da peit na ka shithi sha ki Ephesos ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 25 ka ong, ko phi ki shynrang to phin ïeit ïa la ka jong ka tnga kumba U Khrist u la ïeit ïa ka balang. Ka jinglong shi tnga ka long beit kum ka jinglong ka balang bad U Khrist. U Khrist u la ïeit ïa ka balang. Kumta u tnga u dei ban ïeit ïa ka lok. Kane ka long syriem ong ka Baibl. Dei na kane ka daw u tnga u dei ban sngewthuh shai ïa kane, ba u dei ban ïeit ïa la ka jong ka tnga. Ba lada u shynrang, lada u tnga um ïeit ïa ka tnga bad um ïeit ïa ki khun, ka mut u don jingïeit shawei. Lada phim don ïa kane ka jingïeit ba phi ïeit shawei, ba lada phi ïeit shawei ka ïing ka sem jong phi ka jot. Ki khun jong phi ki jot. Dei na kane ka daw ki wallam ki jingeh kiba bun jait jong kine ki sngi. Dei tang namar ba ngim sngewthuh ïa ki kyndon ki ktien ki jong U Blei. Ki shynrang ki dei ban sngewthuh ïa ki kyndon. Nga la kren ïa ki kynthei. Ka kynthei kaba stad ka tei ïa ka ïing. Bad mynta hangne u shynrang uba stad bad uba shisha u tei ïa ka ïing. U nang ban jied kumno ban tei ban pynbha ïa ka ïing ka sem. Thaw ka lad. Thaw ka lad ban pynbha ban tei ïa ka ïing ka sem ban ïeit. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban pynshad jingmut ïa phi ha kane ka janmiet, ha kane ka sngi. Bad ha kano kano ka por kaba phi don mynta ban peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit U Blei un pynkhiah ïa phi. Lada phim ju ban shong ïing, phi kwah beit tang ban shu leit kai, phi kwah beit tang ban shu leit shane shatai, ban shu enjoy shane shatai, nga ong ïa phi shong khop ha ïing. Shuwa ban poi ki sngi jong ka jingjot kylla kaba mut, wan ha ïing shong, ïatei ïasyllok. Ko ki shynrang, to da shong lem bad la ki tnga. Shong lem bad la ka tnga. Ïatei ïasyllok. Ïakmen, enjoy. Bad nga ong ïa phi, u shynrang bad ba khadduh kane, u shynrang uba stad um dei ba pyrkhat tang ïa lade. Pyrkhat lang ïa ka ïing ka sem, pyrkhat lang ïa ka lok. Ban ïoh jingïeit ïa ka ïing ka sem, nga ong ïa phi kane ka dei shisha. Ïalam lang, ïalam dih sha lang teng teng. Ïalam rung restaurant lang teng teng. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Phin ïoh ka jingïeit. Ym dei kaba phi bam tang ïa lade, phi kmen, phin enjoy tang ïa lade. Shu ïarah pynsong ha ïing. Teng teng ki shynrang ki jong long kumto. Ïa lade da leit restaurant to la ïa bam bad ki paralok kumto. Kynmaw te kynmaw hi ka ïing, kynmaw te kynmaw hi ki khun hi ka lok. Shu pynsong. Ka pher. Ynda phi ong ïa kmie ïa khun ngin leit teng, ngi ïalam teng teng, ym dei man ka por. Ïalam teng teng. Ïalam restaurant ne kam ban ïa dih sha ban enjoy. La phi bam tang i barit ma kane ruh. Ïa wallam ïa ka jingïeit ka ïoh ka jingïeit. Ïa man. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai nga kwah ban pynshad jingmut ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un ai bor ïa phi. Shim ïa kane ka ktien ka jong U Trai, kane ki san tylli ki points. Ngeit kan ïarap ïa phi. Ngi dei ban sngewthuh bha kane ka ktien ka jong U Trai. Ka points kaba nyngkong, u rangbah u dei ban long ka jingshngaiñ ïa ka ïing ka sem. Ym dei u nongpyndik, u nongpynthut, nongpynkulmar ïa ka ïing ka sem. Ym dei ban shu long pyrthat beit, ban shu kyrhuh beit ïa ka ïing ka sem. Ka jingkyrhuh ka jong phi ki khun ki lah ban sheptieng ba dang rit, na la rangbah kin ym sheptieng ka jingkyrhuh. Hynrei kaba best ne kaba best pat dei ai ïa ka jingïeit ïa ki. Ïasyllok bad ki, ïakmen bad ki. Ka bynta kaba ar kaba ngi la kren ka long ba u rangbah uba shisha um dei ban wallam ïa ka mar jong ka jingijli, kano kano ka jingijli ha ïing ka sem. Kaba lai, u rangbah um dei ban pynlong ïa ka ïing ka sem tang kum ka hotel. Tang kum ka hotel lane ka dukan sha. Bad kaba san kaba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Trai hangne, ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka long ba u shynrang bad u rangbah u dei ban ïeit ïa la ka jong ka tnga, ïa la ka jong ka lok, ïa ka jong ki khun ki kti. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Blei un kyrkhu ïa phi, Blei un ïarap ïa phi. Phi kwah ban ïasyllok kham bniah shuh shuh, lah ban phone sha ngi, ki dei ki number kiba ngi la buh ha ki screen. Bad nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Bad phi lah ruh ban wan ban ïakynduh ha kane ka Prayer and Counseling Center kaba ngi don. Kumba nga ong ïa phi, ba mynta ngi don hajrong jong kane ka Prayer and Counseling Center. Ba sa shiphang kumne ngi don ïa ka Bible study, ka jinghikai, ka jingduwai ha kane ka kamra. Blei un kyrkhu ïa phi, Blei un ai bor ïa phi. Blei un pynlah ïa phi ba phin ïoh ïa kane ka jingïeit. Blei un kyrkhu, ngan buh jingduwai na ka bynta jong phi. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por, kam pher. Kaei ka jingim jong phi kam pher. Da phi la ïaid ïa kine ki san tylli, phi la leh kane, continue ban leh. Da phim pat leh, sdang noh ban ïaid ïa kane ka lynti. Phin ïohi ka ïing ka sem jong phi kan kylla dur. Phin ïohi ka ïing ka sem jong phi kan syaid, kan long ka jingkyrkhu. Blei un kyrkhu kane ka por, te ngin leit lang sha Blei ka jingduwai. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai kane ka por, nga duwai noh ïa kine ki khun jong me ko Trai. kiba peit, Trai, ïa kane ka video ha kane ka por, ïa kane ka jingkren, ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Nga duwai pynlong ïa ki rangbah kiba shisha bad kiba stad, kiba don ka dur ka jong U Blei, ba ki nang ban jied kano kaba dei bad kaba ym dei, kiba long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem, kiba hikai, kiba bsa ïa ki khun ki kti ha ka lynti kaba dei, ba kin long ka jingshngaiñ ïa ka ïing ka sem. Kan ym long ko Trai kano kano ka jingthut ka jingwit, kan ym thaw jingkulmar ka ïing ka sem. Pynlah ïa kine ki khun me Trai ba kin ïeit ïa ka ïing ka sem, ba kin ïeit ïa ki khun ki kti, ba kin ïeit ïa ki jong ki kurim, ki jong ki kpa. Nga da duwai ïa ka jingïalam ka jong me, nga da duwai ïa ka jingpyndap Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Pynlah ïa ki ba kin jied ïa ka lynti kaba dei, ba kin ñiah na ki lok pyrthei, ba kin ïa mareh ban wan sha ïing, ban ai ka jingïeit, ban ai ka jingkmen ïa ki khun bad ïa ka kurim. Ko Pa ba ïeit, nga da duwai noh ïa kine ki khun ba kiba shahshkor ïa kane ka ktien me Trai ha kane ka por. Pynlah ïa ki, ai buit ban ai bor Trai ïa ki, ba kin ïoh ban im kane ka jingim kaba hok, kaba shisha, kaba katkum ka ktien jong me ko Trai. Trai, kine ki san tylli ki bynta ka ktien jong me nga kren ha kane ka por. Nga ngeit men kyrkhu, men pdiang ïa ki. Nga ngeit kin long kiba la kyrkhu kine ki khun ki jong me, kiba la shahshkor ïa kane ka ktien jong me. Da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.